Kajingbom note jangka Office Deputy Commissioner jangka West Giant Hills ban penteri kami ka hukum ka National Green Tribunal hakabai day bakajing khot jangka wa Myntdu ka wa ka badon nam bat ka babasa bam di yaki pai ba nong shnong ga jawai kumjuru yaki nong rep hapin thornen bat pentor wa kala poi show pot pahaman lagi tliu yeng ha jawai mentakin pidyang dak khti hadu ban pelong ye ka wei ka seng ka khot ya ka wa Myntdu ban do Jingshaniah ya ka Office UDC kaseng khot ya ka wa Myntdu ka de kaseng ka bapet ngor kerpang na ka benta ka bha ka miat jong ka wa Myntdu bar ka jing sedang ya ka de na du snem arajar huai hapo ka jing ilam jong ba KL pariat komu presiden na ka jing wan rung ko kti haman lagi tliu yeng jong ka snong jowai ki ba penung kam bam di na ka wa Myntdu bat ka bla kiu sunan ha ki top bat kiu pelang jong ki pai ba nong snong kala pelong ya ka te kaseng ha ka arpulai terik jemang arajar pesau bane jurip ya ka jaka pelang jong tenat PHE hakim musniang jowai ka badairu ka jaka bapen kho ya ka ka bawan na ka wa Myntdu bat wa ngot shua ban sam skipat ba ha ka jingpoi ka te ka jaka na ka liang SDO ka tenat PHE electrical division uba roskill chalam mulai tho bana ka liang jongki kila ile ka bala ban pun kho ya ka bapoi ha ka ni ka jaka mentala artayo hakaban pun koi ru ya kitab pelang batip kum ki segmentation Tang ki clear water Tang nalor ki main reservoir badan ha government boys high secondary school jowai bad ha dong mi singi jowai hendre kimla ban le ai bad banong makin dang yai beteng ban pun koi sai kitab badan chaman la ki dong do was dang hi gani ga do was dang slap he wan ni singi bedam kamwa last Monday the koi kata ga segmentation Tang yang ITMR unit koi yung kat i begini ga filter media yang ni itu por ka ong yo sen ga i yi pai ba pung koi di gini ki clear water Tang yang ni te hadene tu di rai beri bo pori wa ne ga singi Thursday ka arau letrik tenir pung koi gini ki clear water Tang yang ni curup rungkat dasdang ipung khut igi tangki ke main reservoir ko em hadong misni waha government boys teman ada bini tu katu yo petani yo pung khut ceworo agi dong try cimpor gi semen step kesni te hele to we jing khut dekat ke tai sini te halor ni wa au bo jing kerpat tapi ginang chong yang senong juai kiwari cike nag department yang ini sengaw pahaman gi WJH ila di okun khoi engineering ini ikte iwada penmong isnya WP ginong penemkam gi go yang ini liang department di le karwi bor okun tok pendiang IP penedai daw bo ini kecing repat yang pi WJH wi okun khoi semestep okun debi okun khoi waro ini di telong ki reservoir ki maman gidong yang sang jawai yang nakaliang uba KL pariat ulong ka jingjaya ka wa Myntdu menta ka de ka baladep banyu i jangai na du kisnem basyadien ban nakaliang jungki na kapor sa kapor kilai kren pat UDC ka West Giant Hills salor ka jingma ka baap ya kani ka wa hendai kitnat sarkar kentup ya ka pildi water resources ki shikot tang ka balik jengo ya kani ka wa bat ya disha klem kino ki kam ula pentep bahu snem arajar puwe kapor bateri penhe ya ka surok jowai amlarem road da ka Dhar company ka seng khot ya ka wa Myntdu kala de ban pensngau ba umde ban Bret Khyndew shiki benta batu chakawa Myntdu para kata kapor kontraktor uba ngai lang Dhar ula kular henrei penban hagani ka kinti ka juhi ka company kala Bret sendan hapo wa ki Khyndew lingba ka jing pentrei thumai jongkai ka surok ban penyeso ka jingkieng trei yong riang hakli tirsi patnakani ka daw lanang jor ka jingsha kta ka wa Myntdu ula benrap ban ong bakumba ka long menta na kaliang jong ba ka seng kimdan Jingshaniah shu ka Office Deputy Commissioner namar ba watla ka hukum ka NGT kala don luparu shim layo i kikam halor ka nero ngila ban ong ba ngilap de kapan la jong house nam arjar puwero hapor ba kipen he yaw tu surok kabadan hapo dawki amlarem juai road na triang riang hagato kapor ba pentre na ka ni ka Dhar construction company kabadai ka try daw mga lang Dhar kala don ka jingya keren ba wat Bret Khyndew to kapor tenado to kapor ngila keren te ngiong ba
sange no kene Bret Khyndew rayu ong hooj teladon ka jingkulan na kaliang jong mangai ro tu por ban ong ba ut hadem bara ada penhe surok un sa penjerngam ya ke saudong saukun jong ka Myntdu ndrai kum mengilap hot news nempat on arjar ar pulai apusau na do ba penshna pat yiga tai ku surok ka ba kadai ka bypass te halor ka te pat ujo hu baar kontraktor de Dhar construction company nagaliang ka jong upat ula Bret sendon ha ka Myntdu ha ka bau magistrate uba est panbo ula wan pai ti khmat la jong ula ai report sha ka deputy commissioner ba kala don ka jing Bret Khyndew ha Myntdu sendon te kaniro ka daw ba ka daw san ka ba penkte ya ko haswa jusna marja afway kat kum ka jing lap ka jongi ba empat don ka ne ka jing shna pen he yo surok ne ka jing shna thama yo surok haswa ban pon yu banai me ne wan sulap banengkong ka ka khti e Myntdu kawan ka jing ka jabo handrai ka ne tang ar like po tang ka to ni sin ka liang ka PHE ka la arman pen khoj handrai kum balong manta pan ngia iba kinong try po ka PHE USDO executive engineer ngilap ki khmat la jong ba ki top ki tangki ki jaka ban pen khoj ka kimla sho namar la long palat sho put ka amdai sho tang ko siap menrai ka khti sendon bawan menta ka gilawan ta ni ko ban pen khoj la sha pen khoj pat si ka top kini kala apteng ba te nagata ka da hakini kisnam ne usnam arjar sam ne hade ki sausnam nang ne khmat ro katai ka khti lada kamla ban pen khoj ya katai ka wa sendon ne ban sang sendon katai ka jing Bret ya Khyndew tamot ngidang peteng sho ka ban yo ka khti ne ka juai hagisnam banwan te katai ka dai ka daw ba ka dawsan ya bara ka nong rep kat kum yo i hakini gi banai telang bala debro chethe chepen thor nen hakaba di ki hajar ngot ki longyeng ki yo ka ba yo khaw no katai ka penthor ni ki te langkha nakajing tray torti jong ki kontraktor ba penle ikni ka bypass kato ko por ka dan ka company ka badaban Arunachal kila Bret ya Khyndew has dan da telong ka bantu chigi penthor ki langkha kila Bret dan hangta katarung ila alab di khmat magistrate ula yo I ula pa khlong ro I Khyndew andai kita waro Khyndew khlemle nakani company ka don bon ki nong rap ki ba la poi hado nyeutli ki long yeng kila do kaba hagini kisnam te sakawairu katalong ka ban psa ya ka ban thor ni te shaneng nakaliang jong jwai bypass ka ba manta ka don po mi Myntdu bat khli darchi namkhla nang tiro ga jo ga jia ha po usnam arjar arpeu ka ba wan slab ba nagajing Bret pathari Khyndew sha ka khar jong ga Myntdu kala aktaro la pthai kala pra te ki bon gelong yeng hang te ki ba don kinong rep ki la poi hado sa pusan yeng na khli terchi bat mi Myntdu ki la do khaw do ko ba uni kisnem na do arjar arpuar hado ni arjar arlah hado menta na mardan ba maramot ne ba penshna ya kata katalong ngila ikren sani helor kan ni ban sange ya kano ka jingle thormor ne ka jing Bret Khyndew ha ka Myntdu namar ba ka Myntdu ka dai gawai na ka ba fungsan tam apen biang ya ka Shillong juai na lorang taro tanggani ka wa kabala ban pen ai ka jing ya baro khamtam ginong rep hakibadon arliang jong ki penthor ki badon ni ka Myntdu enta ka daw mat kini ki jing jia menta ki dai ki bala pelang nado ki tigis nam te ka po menta nagaliang deputy commissioner katkum ngi jing tep ba ula wat ki lat kilanti ban pha ye ki department Ophis jong executive engineer PWD road national highway la pha ki water resource ban laj paj andrai ka kotang haging laj paj patang ga jing ya disha te composition no shanoro te haging ya nakaleng ga jongi khoi wa Myntdu ngimdon Jingshaniah sho haging ya dai bat ki deputy commissioner namar ba ka NGT order kala adon ha ka makaduma ka bala ujor da ma saje lalu persyak sarkar jilla nodo arjar khatnyeu ke hukum jong ke NGT kala hukum bamdai bandan ki bing Bret ya pathari ya Khyndew nang ta ka Jingshaniah road yang ke Myntdu ki jakhlia ki jabo kini baro ngiyo iba halor kini ke hukum u chief secretary jong ga jalam Meghalaya ro ula wan macam snam hajwai man lek paj daladehi
ula ai ke hukum ke batang halo kan ni na kata kadau deputy commissioner udai ban paj kan ni uklem la airu te kala appointment ta ka pot ka ba ka ne ka khalam kala ba wan jia hak snong juai ne ki snong ke bajan ha juai baleng ong ka khalam na mar ba ka ne ka ka khti ka long khti ba kemla chu ban pen khoj ban pen mi ka ka ba khoj te ka Jingshaniah kam don sho te tip menta ka barok ka song ka monjong nong song snong ha ka perkhat jong nong song snong ladu pediang man yo ya ka ne ka mal pendon kam ka song hu rai na ka leng ka jongi ngidan ka jing perkhat balek se stangga monjong bulai ku baban kan seo bat ki breu ki badan ha po ka snong juai barok bat ki snong ki bajan hakine ki singi dai ban mi ban karan man penbat ya kan nega jingle thormot bat ka jing penbayang yang kata ka hukum jong NGT bat ka sarkar jalla po jing alam khmat jong chief minister Konrad Sangmaro udai ban pentrai kam hok ya kita ki kendon ne ki hukum ban yada ya ki telong ne ki bikhot ki tributaries ban yada ya ki wa namar hakine ki tiok beradam le ibo chief minister la ong ba ngidai ban penne ki wa menen kadang don ke biodiversity day habaka government kadang keren ba haban penne ya ke haban ki wa bat kamariang tingi kerman ba chief minister da juan pai tang po Shillong rai ban pai ru yang i hajwa namar ngim don pat ka bai pat kalan te khnang ba ka ta ka khlam ka bangi yo i ka khlam ka ban wan lang ba ko ka jingpang ki baru kam kinong rep kindo ka ba shawa ban wan kine wan hakine ki singi se ba lai ai ro ladam kumta kajingit khilengan ongan shem ba kadai ka ki nong mikmat ki MLA ko badai chairman jong ka environment committee jong ka assembly jong ni hajwa nang tapat u ka sorka kadai ban ba khli la jia kano kajing pangkan sitam ka ban wan ha ka juai bat kisnong ki marjam kumban chupentep hakabai de ban yadai ka wa Myntdu ka Jingshaniah du snam arja Khyndew lingba ka jing ujor jong ba saje lalu persya ka sarkar jala ka ba ka NGT kala penmi ka hukum ba umbet ban penjaklian penjlore ka wa Myntdu da kino kirkom ne bantai kino ki Jingshaniah road jong ka kumbasan phomitar panakaliang UDC ka WJH Hills district route nakapor la pencari de ki kendon 144 CRPC hasilenter ka wa Myntdu kintup na do ka jingkhang man Bret chaklia Bret nyut Bret Khyndew klong siap klong mau bot ki wei Henry ke jing penstam ki bale persya pat kamlong salansar Habatin pej bahaki ki shop plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi lawan ra shapi lingba ko Ophis jong commissionerate of food safety Meghalaya